Katupik kabangan ai cipi kene kapor kadai ka sepang kaktian ga jong blai. Amen. Balik don kami kaktian ga jong blai. Tengah bu ga jengkeli kene kapor ngile banyak puson pha balik don kami kaktian ga jong blai. Idon kami kaktian ga jong blai namar upol ukuran skinong episos ba kaktian jong blai. Ka white lam ga jong mensema khod. Amen. Uno pri bom don kaktian ga jong blai. Umla ban yele ke bor jindom. Amen. Mar balai usutan Naki shiti ukuran ba uyale naki sumba me ding jong u. Bana ngim don kawai lam lari don ktin ga jong blei. Ngim la ban yele persyai sultan. Hallelujah. Hallelujah. Poin ka banang kong ka bangan ai chipi ka ni kopor. Aga tin ga jong troy kalong ka batiang. Bat kalong ka bakling. Ipe ne ka kitab jong Nehemia kalong ka ba pra karikot ka ba chipo. Maung tu ngam pule nak tin jong troy ka shim kopor. Nehemia ukuran hang tu ba. Habau Nehemia Pulih kaktin nga jong troy. Kikun Israel kiyam. Mar sini yos ngau kaktin nga jong troy. Kiyam bat ki lanyar. Mar balay la slemba. La syaring meraun eki. La slemba kimyo si kaktin nga jong troy. Dewa haba Nehemia upulih. Kaktin jong blay kakta eki. Amen. Hallelujah. Nehemia ong ba wat nyam wat lanyar syu. To kilek no syala ka jong kayin. Siem bame ka bakling di ka batiang. Amen. Ka bakren kaktin nga jong troy. Sisa kaktin nga jong troy kalong sisa ka batiang sisa. Yang ngi pi la dapi. Pil experience harai kene la ka nangun na pi ki ba snotu sisa hadu ka no batiang kaktin nga jong troy. Ngai la deng snotu sisa ba puli kaktin nga jong troy. Kam de ka ba sia tu manuri manu ba kalong ka batiang. Hari ka mat sisa ba nga puli ngam kwa bang ino. Amen. Hari ka syu slam ka por larangan syu penlut por tanga ban puli kaktin nga jong blay. Kalau sisa kabat tiang kata iman, sukwa bangan ino an marbalai ka tiang ka donut. Haleluya. Ente ha bangan don marui ngasyak marui marbalai ngasok kemen ektin ngajong troy. Teng ong bai. Enjoy marui ha po jing tia. Hallelujah. Marbalai ektin jomblai kabat tiang. Amen. Haleluya. Haleluya. Poin kabar. Ektin ngajong troy kalong kum kadut. Ektin jong troy kalong kum kadut. Tin nga jong troy ka uwi korin ka balay ka rekod ka baar. Pol ukren tu ba un ai shwada kadut kateu kadai ka jingbam yaki kunlung. Amen. Kadut kadai ka jingbam jo ki kunlung. Upol ukren skinong korin ba ai direct da kadok shing. Ai direct da ka ja ka ba don kaman ai shwada kadut. Amen. Mar balay kadut ka pen sngat kadut ka pen pelung. Hallelujah. Kadut katri. Kawi ka bor jeng ka dut kalong ba. Habapi bam sok man ken. Pirhem ka kpo. Pindi da kadut kan penja no ikat jing rem ka kpo jeng pi. Amen. Ngit pila experience kata. Pi ki ba experience ngakan mang ti hanong stoin nga ba di vi. Nga ko bam sok man ken falat ngin syat du wei sok man ken raja. Ujur nang kat nga syat wei sok man ken raja ngia bam arngut. Ivi la mo ka kpo jeng ivi kelat Kelak rem palat ngapa dia dengar senguhun marbali ngako bam semen ken. Ibi pat na marbali imla syuban syak kata kajing rem kepo ilitit ora kadut. Mar sendi kadut la ja ka kepo. Amen. Hallelujah. Kata ka di kajing tre ju kadut. Bali upol ai daka umso. Bali ai da kiwi pat ki example. Marbali kadut kalong kawa penja ai kajing rem jongi. Amen. Hallelujah. Ladangi bami ketin jomblai kalong kapenja ai ka jing thanrang jongi pi kom ki kun ga jong trai la da pi sngolang a ka man sim gong ya pi bam na kan ka ketin ga jong trai. Hallelujah. Kane kala ofare pi don kam ban tiet don kam tang ban jipediang. Hallelujah. Don kam man bam ya ka uji sula ia sim dapan bisa sim la dawa ia riula ia. Amen. Hallelujah. Kapon ka balai tin nga jong troy kalong kum kading. Amen. Jeremiah kalong kabaar pulai ka rekod kabaar kundai. Tingi plit lang kaktin nga jong troy ka kitab jong Jeremiah kalong kabaar pulai ka rekod kabaar kundai. Hatu kaktin jong nga kamlong kum kading ong troy bat kum uternem uba penluet jin yo mau siang. Amen. Kaktin nga jong troy kalong kum kading kabamdu yaki ki. Amen. Tang uwi ikendong jing prut upen kemding ya kalang kabar ka uwi. Kata ka di ka bor ka ding. Amen. Kakitin nga jong troy haba ka dono jong pi. Kitu ki beniap ki badon ka dono jong pi en thang no kakitin nga jong troy. Hallelujah.
Kano ka bomman ka jong pi ka balong kum ki beniap kum ki sia lada ka tin jong trai ka yu psut pi kan thang lut kita baro. Amen. Kan thang bat kan pen khut ya pi. Hallelujah. Don kampalat ka tin jong trai ka jing im jongi. U Jeremiah ru haba u keren hak tu bang umut ba un om yalap syu ka tin jong trai. Henry ha ka tin jong trai ka badon hapo jong u ka kersoi na po jong u. Amen. Kam sya yu uba un set. Umla syu ban kaan kalong tik kumba piking bayong kali king pri pimla ban set ngai piba like experience fis ngutu ya kata aba pila king pri pimla ban set pia pelaj bet. Hallelujah. Jeremiah ru ngutu bag kaktin nge contrai ka badon hapo jong u umut ban set Henry kamla umla namar balik ka kersoya po kalong tik kum kading. Amen. Hallelujah. Kaktin jong trai ka long kum kading ladangi don ya kaktin ga jong trai ka pen khut hi ya pi ka pen khut hi ke jing mut jongi. Amen. Kan sat ka pen khut namar sisien ba kading ka bam kan spare ngan bam sho shibit ya kane ngan thang sho shibit ya kane. Amen. Sisien ba kala bam ka bam lut baro kan ino. Amen. Nio ingi haba kadon ga jing pulu ying wat ki kiu wat ki naru ka thang ka pen ka mul iki kapen lahoj ma lada kaktin ga jong trai ka don ga jing im jong pi kino ki balong beniap ki balong jaklia ka do jong pi kan pen kut kan sarut baro. Hallelujah. Di tera ka daung i don kam kum ki kun ga jong blai pa don kam palat ban pule ka kaktin ga jong blai om di tang ban pulen mar ba ong i pastor rei don kam kaktin ga jong trai mar balai ka long kum ka wik atiar ga jong bangit ban yele persya yu sultan. Amen. Kapon ka basaw tin nga chong try ka long kum utiat pulen ka gospel ka jong Lukas kalanong ka bakat lai ka rekod ka arpo we ulaong parru kum ka engan pensrimi ka hima ublay kalong tiat ya ka baula shibreu bat bala petep ki lai perha upureu tat enda kala sibaro. Amen. Kaktin nga chong try ka long kum utiat nget pi kini kilong kimilong ka patray pi latip kumuno tiat si kiri hundai men siwa ki kam experience kata haba pi shet kiat mo kibri ki ba shet kiat kibri shet penon kam ha yuneu tiat ber kibri ki ba shet jingbam ru ujisu ai nuksa ba kaktin jong try ka long kum utiat balai la ai nuksa kum utiat la kre kaktin jong try ka kren hang ni ba habala betep ki lai perha upureu kila sibaro. Amen. Kata ka di ka bor ka jong utiat haba utiat ulabu hakano ka jingbam katu ka jingbam kan sip lane kan roy hagui ka ktin. Amen. Haba ka ktin ga jong blai ka don ka jing im jong pi ka pen roy ya ka jinge jong pi. Hallelujah. Haba ka ktin ga jong try ka rung ha ka jong pi ka pen roy ka jinge. Amen. Ktin ga jong try na ka kita na ka rom kalonong ka ba sipaw ka ba kanyo ka jinge ka wan na ka ba yo sngew ya yo sngew na ka ktin ga jong blai. Amen. Hallelujah. Habangi kertin nga jong blai ka don jongi ka don ga jing im jongi kertin nga jong blai ka penroy ga jinge. Amen. Nga sengutu ila de ila ka kertin nga jong try kam don nim sengutu kumno ka jinge ru. Amen. Real da bangi don ka kertin nga jong blai ga jing im jongi ngis sengutu mar balai ka kertin nga jong blai ka hikai ngi ka penroy ngi. Amen. Uji su ainu kesaru baka sepang ga jinge ba long tik kum uwe usembai terso kum utiat kum usembai terso haba utu sembai terso uhab ka kendau umi umdai umi uhe usan direct rei suki pasuki. Amen. Kum tar ka ktin ngajong blai haba ka don ka dut jongi suki pasuki katu ketin jong blai kan pensan kan he kan penrang ba engi. Amen. Nginang sengutu ngangai pis ngutu ya kata piki para samla marsen sedang hang ni pis ngutu mensywa pilong kumno ndai da ka bayayo sngon i pastor basam tin jong blai pilalong per bhamanta. Amen. Habang asngap ya piro katno ngalong excited ngasung kemen ki pararo ki lasan ba kitin jong try. Hallelujah. Mar balai ka kitin jong blai ngangai bakal psut ka dono jong pi. Amen. Blai nikar ku gani ko por ku blai shibun.